Jingshah ibein ki mission worker ki missionary prathai kani ka kot balatho do borsing simli teng I kumba ki mission worker ki pru ki ba khama po lesser human being ki ba kham duna ka jingburom jing itu wat na ki prabangai namar ki trei ke kam I kumba kam I phoida than handle dangi puli testament batamai harin jisu dai ki mission worker ki ba IT nung kong yala kai jingim dai ki missionary ki ba lek keleng prathai ki ba lek yalap dai ki missionary ki ba penkla kristan bat ki ba sngi balang ngadu handai hadu manda susi banyo I hadu manda yakini ki priu ki ba kloi ban IT lag jingim nam ta Chris omdon ki ba buromeki hakawai kam mission field bang tre menshwa wai rong ba ulong yang hakumne ba ki priu patre kamu blai kumapi wat bandi tang da kum sudaru kamelai mo kino tre kam mission thrai kim than shu kim sliang kim khriat kim pang kila laj bai kali haba laj bawan kim non kam jengu non kam koini shpom non kam jan tlang jan liur jingsang non kam re chan mobile non kam pas koli kon magi we kata kare kecing UI jengki bon hakini krisngi ka kam